Voice of the People Party kadap nak so candidate ka bakraw habaka yoi ka jingbrengem jong ka seng HNLC ban peniap iki nongelam juga party kebalami hakila pathai kapor kum ka party iko ban pendrem jur ya ka jingbrengem peniap jong seng HNLC iko ro ban ohani badi upai ba boleh jid ka Voice of the People Party ban sinsha hapot district council kumta ke HNLC kam lan hapan tuklar ke jing trekam ke jing hapot district council ni tong pai ba bala ban bread ingi hapot district council lalu syam ba ke jing trekam ke jing kalau persya ike bang ingi la kular yo pai ba ni ko ro banong hani ban ni tip hiru ya ke jing shisha ba kidon shimon ki kendram haki hima pada ke jing trekam jing hima bat kumba kalau kidan shibondu ki kendram hake hima sora bad hake jing trekam hapo ke hima sora ka Voice of the People Party ka badan ye jing thupu nanra ya ka sinsha ka khara ka khoi ne ki shong ki thau ki hima bad ka jila bro koi habangi de ka bor ka badi ben pekmi ye ki shong ki thau ki hima ni ko apne renti ni ko apne janai bad banum le kirki ye kanunu ka kam hake badi bad ka kam sinsha ka khara hakishno kitau lani hakihima namar ka thong ba ka jingwa ka jingtano ban wanra ya ka sinsha ka kharar ka khod haka jalahi paro ko ni smutho ya ka iki bangi de banle bat ngen le ya ka iki bangi de ban kum ka party na kwaro ban ong hakani ka bor bala da ka ta ka jing penyap ka joge Chelsea yangi ki nongelam bat kunju yang ngau nongelam jong ka Voice of the People Party kanwan ra ya ke bit ka pian ka shong sai ka jingshan ba ka jimun to ya ka chai rio ngalo ba kloi ba no lang kanya nakam ta ka jimun to jo ka chai rio bat na ko ru ban ong ha ka ni ka po ka ba menta ka ni ka jimbangem jong ka HNLC kalau ka kabu kaba kraw ya kitu kiba don le jingtu ka basniu ni kinong elam jo Voice of the People Party ti kumta ka HNLC kanuma ban light na ka jingkit kli la ne ban sai ko ya le di la ka don ko no ko jingja ka basniu ni kum kinong elam jo Voice of the People Party bat kumu nong elam jo Voice of the People Party nga ko arban pen ba badin jo mari ka jingpengem nganuat kilap jira na kibor pulit na ni nagabor sarkar naman natip baga jingem ka jara show play pangalan shagri uburong nong tao jonga wat kumau dibit wong shisha lang ya ka them ka senyo ka jingap nganom sheting ye ka basniu nama medon rinkat mame batna u dindu boru shamdu jome ki pentingen yanga aron ke jinget ka baskan man nimdon ka nugo ka jingtu ka basniu pursha ela ka jonga jet menri idan tangga jingang no banon ra ya lawai ka basngai ye ke longdin ki mandin ke jinga adon shibon ki jingkli banga ko aban kli ye ke Chelsea ringan num tre aban kli ya ka ni ka por dan tang akli ki banga ko aban bu ye ke jingkli ke ka jingkwa juga seng Chelsea atau ka seng Chelsea ka ko aban pen phai biang ye ka sinchas im ha ka ni ka jela ka jing bat baga Chelsea ka ko aban in light no nagari India kini ki long ki jingkli ki baka HNLC kan hapan batai syai syengi pai ba tengah kentui ki pai ba bakim dei ban Redmond sim kum kinong yalam juga party yalam mat shibon ki jing bernga maki por ki pemencuan dan ngenum kenram din banyak nya kadang nongrim ka babek ka babiang namta kinong din ki mandi ki jing kani kalau ka jing pensyai ka mga dan pensyai hai ka bidi ban ka jing bernga peniap jang ka seng HNLC yang ini kita bat kam kami yang presiden jong parti kubli shibon